Na kabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublai ye phi baro kini kilong ki khubor bam ta kasni. Ki pulit ka Manipur kila yo kurup haduh safu artli ki kalito ha kini ki saus ni baladem ha gajin khenra bakar pang ka batmu ye ki riu persha e ke imlang salang bad kinong le kamsniu. Ki jing khenra kila penlet jumur khamtam e ha ki jakari bala suba ba ki don ha kathan Lilong jong ka area Thobal district kathan bala ithu kum ka jaka ka bajurba ka jingkit kali. Haga khat khandai trik urisau ki pulit kilalap khatlai tli ki kali bala tu na ki jaka ba pher hakeleng ki jaka balong them. Kani kalong hadin ka jinglap kham menshwa ha ka khat pratrik urisau ha ka bala kurup khat sau tli ki kali sau shaka. Kajing penyat kali kelas dang nadu ka khat ndu terik urisau ha ka bala yo biang ya ki khat san teli ki kali kenthum ya khandai teli ki kali sau shaka ba ndu teli ki kali ar shaka. Baro la register haduh safu ar teli ki case ha ka ba ya dei ba kini ki kamtu. Ki pulit kila kentu ye kinong shong ki bla syatu ki kali jongki manet chaki thanat ba marjan ban ithu bat ban dawa ye ki mar ki mata jongki. Henry watla ki pulit kila job ban yo kem ye ki briu haduh menta kajing to ket kadang ya chakmat ber ki bor penyat ki dang ye le ban lap ye ki badon kti ha ki te ki kamtu.